Paralok ba ïeit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Te mynta ka sngi nga khlem rah ïa utu mic piece, te long ka sur jong nga ruh ka long kham jngai bha, phim da ïohsngew bha. Te nga ngeit ba phi sngewtynnat ïa kane ka video. Te mynta nga pyni ïa phi ïa kine ki jaka, kine kiba ngi thung suk trun shane sha Bhoi, sha Nongkyndong ïa shane. Te phi lah ban peit ïa kine ki jaka, u suk trun u dei barit ne u dei baheh, pyrshang ban peit ïa kane ka video haduh ban da kut khnang ba phin tip u long baheh ne barit. Te bad lada phi kwah, sngewbha ban order ïa une u suk trun, sngewbha ban comment ïa kane ka video. Lada phi kwah ngin pynpoi ïa phi da ki hajar hajar tylli ïa kine ki suk trun. Te sngewbha ban ïa peit ïa kane ka video, te ngan pyni ïa phi ïa kita ki suk trun ki long kumno. Bad phi kwah ruh, lada phi kwah ïa u jajew ruh phi lah ban ïoh. Peit, ngan pyni ïa phi jajew, u jajew lei u don ha khmat jong nga hi, peit. Tu mo. Phi kwah ban suk trun, sngewbha wan shane, shane 10 tyngka uwei. 10 tyngka uwei suk trun. Une u kham rit, u kham stem pat, u kham rem dor namar ba wat lada u stem, u rit haduh kane ruh, haba la stem ka dor jong u ka long ka kham heh. Te sngewbha ban wan shane namar une u suk trun ruh u long ba thiang. Te sngewbha wan thied shane sha ka jaka jong ngi shane. Ym tap u kwah. 30 tyngka kawei, sngewbha wan shane wut wut. Kum kane lei phi lah ban bret. Ne. Top. Te mo une dei kheit na mo. Une uba la stem palat ong, une um long radam kheit re, une um sa duh une. Te lo suk ba kheit, suk ban bam noh, suk ba rah sha ïing. Une la kheit. Ne mo, uish, une te. Une ïa. Kheit, thiah pynduh dang tu nga ngam lah ring re, wei phu wei suk trun namar ba la bun palat hangne. Te ïa sa ïa peit ïa phi paralok ïa kane ka video. Peit. Peit, u long kumtu mo. U long kumne. Peit ba thiah lyndang ha madan ruh don hi, une um lah kit shuh ka tynrai namar ba la heh palat, namar une u suk trun ha ka jingpeit, ha ka jingïohi ka jong nga u don kumba 2 kilo, 3 kilo uwei. Nem jan re ne, peit shano. Haba ngi kham thew re. Peit une ruh. Peit hangne peit mo, kane ka dei ka jingpeit mo. Peit ha ka shi tynrai ruh u man tang tylli peit. Tu. Kine. Te sa ban peit ïa phi paralok kine. Tu. Te kane ter ter phi lah ban ïohi. Ter ter shaduh shaneng beit don. Shaduh shaneng beit. Kane ka jaka kumne ter beit shaduh shatai beit. Beit une re, une u la spi palat beit u la long spi. Spi, spi, spi. Tu. Ne. Tu wei phu wei. Sa ïa jied ïa phi paralok ïa une u suk trun phi bang wei te nga ruh ngan sa screenshot sa buh dak ïa nga khnang ba ngan tip. Ba mo u la stem mo. Sa ba ngin kham kheit. Kane ka ngi dei jaka. Kane mo. Naduh nangtei kumtu ka ïaid mo. Ka ïaid kumtu. Shaduh sha shaneng. Ka wan mo. Kumtu. Te une uwei suk trun tu pynleu la i beit. Tersong. Kine kein, kita ki jajew, kita ki tersong. Kine. Kine kein. Phi lah ban peit ïa ka shriew ruh hangtu. Kane hangtu. Tu. Ba phi phar. Une u suk trun em ka dei ka nasib ka jong nga hi une u suk trun. Namar ba une u suk trun em por ba nga ring video hi nga ïoh une u suk trun ba stem best bha. Une dei number 2. Une number 3. Number 3 u da kham lung une pat da bang hi da bam da kham jew. Te sngewbha ban ïa peit ïa kane video. Lada phi kwah kum kine ruh lah ban pynïoh beit kum kine beit sharak ryntih sa order ïa kane ka channel ban ïa comment ha kane ka video. La thikna ma long une bam mo. Te kane ka por ngi la wan kheit suk trun. Suk trun ba bun hynrei ngi kit nang khyndiat, ngi kit tang number 1, number 2, number 3. Kane ka paralok kata ka lynti nongkyndong education nongkyndong. Te ngi kit pla beit kumne kumba wan ïew beit ban kheit jhur ban kheit jhep kata ka jhur chok ba. Te ka jajiaw tang kate te long ka dap ne kam dap re. Te ïa bam namar khyndiat namar ka jajiaw te ka long kumba shatni hi. Ai bad ne ïong tap kham sngewken de la bang bha.